Rwai khasi o bymdei khasi daga jirwa jong ikresel rome kapa ai kyrteng UFF KA JING IEID Worstad bat viral stad ha kane ka jirwai taung enes ngap lo mata ya ka jirwai jong ne ubar jela Haka jengem janga ngamte jengget ne kanja nalane ban berkat ya ka jengget UFF KA JING IEID ya kabim la balong ga on kade kaba pi on ting ting ga haben snap panyam neki UFF KA JING IEID ban motor badai ka jing kat no ngas neo tinan kat no ngas neo in namar jong ka bun kila ai ti ya la jingim jong ki UFF KA JING IEID aka jingim jong ga ngam te jinggit ne kerja nalane ban berkat ya ka jinggit UFF KA JING IEID